kan kami layatu ba labuan telikisnam ka sarkar kala susnap menti ya karoi kapar hakini kijaka kijongi himat lese namar bangi ya persya ya kata ka jeng temu jong ka ban wanra ya kata ka projek penti yorani anrei hadu menta hoy nila yo kum kalaj nila yo ru ya ka school na taking ngidang don kam ru sibun kiwe kijing don kam akani kijaka kijongi ngam mot tang na ka benta ka dam siat anrei ya kijaka saudong saukun jongi ka baken thap nadu umdulun wa kaji plang dilon plang pra ter ngidang don kam ka school ngidang don kam hadu menta ngidang don tang hadu upper primary level ka badai ka government school ngidang kam yaki secondary level ngidang kam ru yaki higher secondary level apo kane ka area ka jongi kawai naki upper primary government hawa kaji le nadu bompat khayang ala don ka upper primary government school hawa kaji anri hadu menta ka sarkar kamla awat pan pentiu secondary level ro nangta ngidang don kamru sibun ki surok pan penyeso ya ki jong ki than ki jongi kawai na ki surok ki ba nawa kaji syaplang dilan syalang pa bat penyeso sya ka blok syarenikor ka badairu ka headquarter jong ka subdivision ka sakut pangasunong langpa kane ka jingle jong ka sarkar na imat ka don salandat bagi bu knang anre ka jing sala dei ban pen pe kane ka surok syarenikor namar pa kalong kawe ka bentak badan kam na bentak ka dong ka than ka jongi na ta susu ki surok sya kini ki jaka ke kisnong ki bubun ki badan hakane ka iri jongi sadu nong malang samothaba bat kiwe ki surok ki basulong tangkem kilenti yat kulai yat masi kam talong ka kum ka surok ka badai nangta wat ka umbam diru ni hajing sangi la yo anrei ka jing yo kalong ka basu malumala khamtamang ne po dam siat ni yo do pajri la da jor slap ba heum pajri la bantkut batutang hati ni kisniru mitang mat ya ka jing tu bat ni la tang le repair na ka bentakan ni ka jing don kam tikumta ikwa maka sarkar kan maramot kan penthmai khnang ba kan longjing mentoi nak bentakan jing don kam jam pada nang ta ka jaka sumar ki jinong pangru kane ka jaka ka jongi ni don ye ki jingpang ki ba kham sirkhei kha ki ba ni yu i bangi jumat ki jingpang kansar ka we na ki jingpang ki ba kadang sibun pan sumar ya ka jingpang kansar kini kisni ni don tang ka we ke PhD hapo wa ka ji badi we doktor lengkap pat katu kan nengot kinong trei te ngas ngau ba ka sarkar kadang don kam ban penkiu susu ya kan ka PhD hapo wa ka ji pan wanra doktor bat pan buru kijaka kiapang jong kinong pang khnang ba ki baduk ki basitam ki dopang ken yo pan pha sumar hawa ka ji ban le chadu shalong lane sha nong stoin lane shamokrawat